ka jingkular ka TMC na ka benta ka Meghalaya ka jingpintik na ya ka laway bapranay an ai jing rap khat ara jar tingka shisnam shaman na ki long yeng jong ki khinna ki bapuliya ki school sarkar na markata ka TMC kan ai shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khinna puli college ban krishan ya ka puli puthi ka baminta hakane ka apnyo trek urumphang John ya kasap jong pi haki artli kisentio bat kershan ya ka Meghalaya TMC Kakali rangsau ko badan new registration ML not san ki san saw arsan ka shaban menta kasi khasau trek urumpang hajan ka office jong DC East Khasi district balanya ekane kali dukhna school bat phang de ki jan school kini gibri bisang apo kane kali ki de khna school baro hade bi pule gila bad ekate kali kitai khna gila karpa de pule ban pelat bar kila pen iru de kat kisla bar ka license jong ki rekim sham la pelat ba kila ranoi ki shathanat police station